Shubor nakaslem jong udongsan hima. MDC jong Kamawati constituency uba Charles Marngar. Minta kesengi ulalet ban Aisendon ya artli ki dorkas show additional deputy commissioner jong Karibhoy district uba MB Tongper. Halor ka jing syakem jong ki laingut ki rangba nakasnong sabuda ka bahab hablok tu. Kumban syupentip kendiat nakalyang ki pulit jong ka Asam hakashi pautrek minta ubnai yayong kilakem no ya laingut ki rangba jong kasnong sabuda ki bakentop yu ba barson lawai ba stanling kriam bat uba des parseng mukim. Ki bahaduk menta menne ki dangdon hapedeng ka jing tokin jong ki pulit ka Asam halor ka jing kenok bagi temu bantang ya ka jingking umler. Kani ka jing let IT ya ki dorkas kalong bandawai ki bor district ka Ribhoy bagi day bantu kelar mardor nakabanta banwan rakno ya kini ki laingut ki balakem da ki pulit ka Asam Sharibhoy. Naba kani ka jing dia ka day ka balajia po blok 2 bat ka badai ru ka jaka ya ka japun bat baya ka jing tokit day ban rak syamaulas nai police outpost ka badai hapo Ribhoy. Ha ka juk ka pon nakalyang uba Charles Marngar ula ongru bakani ka jing syakem jong kini ki laingut ki rangba kadai tang ka jing pharem ka bamdan nongrem satya. Ha ka bawat kinong yalam snong jong ka sabudaru hadin ka jing let jurep chakatai ka jingking umler kimshim lalap satya ya kata ka jing ing jong katai ka jingking kabapen isyai baka jing kenok jong ki pulet na Asam kadai ka bamsyong nongrem satya batru ka balam ler. Alor ka jingja kabaja mensyisngi hak snong sabuda ka jing syakem jong ki laingut ki dorong ba jong ka snong sabuda mensyisngi hak ki pulet Asam bakita kilong iba barson lawai iba standing kriam bat iba disparsing kini ki laingut ki ramba lakiam ni kita ki pulit Asam mensyibit hak bagi la harap bagini ire rong ba kimot bantang ki kata jingking umler suaban poi kusnong madan umang hak mat jong kusnong sabuda tie masnyo igene ki jingtep nagaliang gojonga menenhi kesengi nalalai daladehi manapoi hidup kata jingking umler ndai ha bangapai kata jingking umdan dak ie baratin kata pade nagaliang gojonga nalalai pani kendu perpangi kilong kemi idon ta kumbalai ko sau ko kilong kemi bukli be shong sosi kat jing jauh mat gejongki perkhat ela gejongki breu gejongki yang layu manai musim ie iki Padahal ketang lagi kendu yo in charge jong kemalus nai layu bani keren bat kumtah ye marmar lawan bani kendu yo superintendent of police jong Karibhoy district jong i bani keren halor bani kijinja jadi sosi ba menin ye layu jitip ba ka bai thalang so police station kalar register case no dikini kilanya bat menem step menen kidan hapo ulu kunci outpost but menem step lara ikisha pakai langsung police station tiki ai kema kwa ban penpau ni kalong kami ini ki laimut kide ki khasi ki jong kinong snong jong ka snong sabuda nagaliang ka jonga ngawan ai ni kide ki jing tho ban refer ya kini ki jing tho kabala tho da ka sinjuk kirang basno border area ban tho so deputy commissioner ban kerpat ban transfer no ye ka case ka jong kini kilaingot nang tei po bai thang langsung police station sha Meghalaya police tamar ba kini kilaingot kini ki khasi ki jong haga jing sisa ka tu ka met hi ki pulit Asam kila dei ban IT la ne ban hand over ye kini ki breu gungi se ki Meghalaya police ndrai ko sosi ka long ba ki Asam ki shim hala ka jong ka ti ka jong ki bat ban yalam iki bat ban register case kene kalong ke eke basusi ban nagaliang ka jonga kum nong mikman jong ni dong ka than dapat pawi ke jing sosi bat ke jing penrem jo ya polis Asam so ban ai kublai ke pang yek sinjuk kirang bat snong dula kristom so ban ai kublai ke pang yek long kmi di samlar jong ka border area ka jong bat ha ka jo ka poru ka bu ke jing ka nomor mentah idan hapreng jong ke jing songsir kalik kawan dengan kerpadru iginong songsno baya mentahi mendai ban lek song shit lumar meringi dak penyaji gini jing thok jing tar sega government ai baga sarkar kan pechwa kan tukla bat hadien baga sarkar kelade pan tukla
hadin kata ngin sapet pada ke ai bami nak ta ya mentahi ngin ma kerpat iki pai ba no song iki habat kamlong jajai ban kerpat ru ha kecu kopor iki seng balang gi be ki jongi ngitip ba piru pidon keju ke jingkit kli ke responsibility na ka benta jidong song gi be ki jongi ha kadong ka than den reng kerpat ta jing sorit iki seng balang gi be ki jongi bakin sobha ban ai ke jing trelang ban suthu baga ju kalenti ke ju ke sor ngin ya ilang banon ra ke jing ba mdei ba ka wei seng balang kinang lech no ban lech te supporter ka wei kala nang lech hadin ka wei kata kamlong ika dega poreng ni begin yetli kerpat ya baro ni seng balang wan sakman ngaru adan hang ni kum nong mi kmat kwa ban lech ni konsort lang bat ka district administration bat ka police jongi nang ni metania nang ba dom jak ik si namar ban hapan perkhan iki parad of prasnam ku jongi ki basong hangte balada maklamangi kar kornya ganti kan bu jing nak kedau si simpat nga kerpan ya phi ki pai ba no sosnong iki no yalam seng balang bat iki wai ki kono yalam makin sobha ba kano bangin le in le da ka bangin tip da ka bangin sotho da ka jing tip ru ble bat kham tam da ka bangin don ke jing stu jing mot hoy ngidam ngibitar ngaru ngadam ngibitar ngrei kata ke jing dam ke jing bitar jungi le se yo kon ra pan man ke jing e no sosnong jungi te ni hapan perkhan kin rei yin sapet pat de ke ai ke baca din bang la dapat ajin sok bat mardor hinga ke pat soka mentahi ke ban le ai ke hum political ke ban tuklar nak mentahi kenang ban la ban transfer no ya ke kis nanti dengan ai ku blero uju kupon ya MP jong kalok sabah ke ngi Pak Vincent H Pala ke menin ke sngi lai kendo iru ban kalian jong iru nadep ban ye keren ya MP jong ke karbi awno ban kalian jong uru la persang hi ban thau gelap tinti ban yaram na ka benta ini gilai mut irang ba ibadon mentah ko bai thalong so police station kita ilong kiat tiba kalian ke jawa ko abani tu anor bu ki jingja